Haga jingle English Premier League ka West Ham kalala ban Liem ya ka Southampton dai Waylanot. But ya kan ke shigol jong West Ham le yo ban tap da Winayev haga minit ka ba ar Peusan. Haga way pat ka jingle ka Newcastle Pressure ya ka Manchester United. Haba pai shi kan ke jingle haga kala step omdon ki bala ban khijar but dai haga kala mit ka da haga minit ka ban riu Peusan lengba Willocks ka Newcastle ka le yo ban tap ya ka gol ka banengkong. But Schwaben could get jingle kata haka minute ka pra peu pra sa isin ka Newcastle kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbo Wilson. But hadu bukut ka jingle ka Newcastle kala la ban pelim ya ka Manchester United. But kani ka sin ka banengkong bakan la ban pelim ya ka Manchester United. Ladu snam arah jar khat khandai. Lengba ka jing job ka Newcastle kala kiu sya ka kerdan ka balai haka mi ya keng point. Haka jingle ka Serie A ka Napoli Persia ya ka AC Milan. Aba pai sya kanika jingle kai Rafael Alexander ubadai player nari Portugal uliyo bat penkhi jar nengkong nagamenta ka AC Milan kata hak minit ka bakhat nyau bad hak minit ka ba ar Peusau Ibrahim Diaz uliyo ban tap ya ka gol ka ba ar jong ka AC Milan bad hak kelamit sa isin Rafael uliyo biang ban tap ya ka gol ka ba ar bad ka balai nagamenta ka AC Milan. Bad haga minit ka ban riu peu nyau ka AC Milan ka layo biang ban thep ya ka gol ka basau Lengbo Salamakers ubadai player substitute jong ka AC Milan ubadang shumi madan tang shi peu minit hadu bukut ka jingle kai ka AC Milan ka lala ban lem ya ka Napoli ka badon hakli du jong ka mi ya ken point da sau lanot agwai pat ka jingle kai hapdeng ka Roma Persia ya ka Sampdoria aba pai sha ka jingle kai haga kala step omdon ki bala ban khijar Henry haga kala mit kata haga minit ka basan peu ar ka Sampdoria ka hab banile kai tang shi peungut adin bo Marilo layo priang ya ka red card adin bo layo ya artli ki yellow card badai ha ka minit ka basan peunyau ka Roma ka layo ban khijar nengko Lengbo Jorginho bad ha ka minit ka ba pra peu pra ka Roma ka layo ya ka penalty bad ya ka penalty la kan jat dau Dybala. But Schwaben kut ka jingle kai kata ha ka minit ka bakhandai peu plus sau ka Roma ka layo biang ban tap ya ka gol ka bala Lengbo Farone pada hadu kut ka jingle kai ka Roma ka la job suk da Lailanot. Ha ka jingle kai League 1 ka Monaco ka lala ban pelim ya ka Starbucks da sau lalai. Ha ka pat ka jingle kai ka PSG Persia ya ka Lyon. Aba pai shi kanika jingle kai ka Lyon ka layo ya ka penalty ha ka minit ka ba live pukundai Henry ulaka sate ula pensep ya kanika penalty pan hadu bukut ka kala step omdon ki bala ban pen khijan Henry day ha ka kilomet kata ha ka minit ka ba san peun reu ka Lyon ka layo ban chap ya ka gol ka baningkong ka jong kanika jingle kai Lengba Ubarkola but day Lengba kanika shigol ka kenhun jong Messi but Mbappe ka klem la shu ban pen pai hadu bukut ka jingle kai pada hadu bukut ka jingle kai ka PSG kala syapen Liem dai Waylanot aga jingle kai La Liga ka Atletico Madrid kala la ban Liem dai Waylanot Persia ya ka Real Betis bad ia kana ka shigol layo ban tap shwa ban kut ka jingle kai kata ha ka minit ka ba prapen riu Lengbo Korea haga way pat ka jingle kai ka Villarreal kala la ban Liem da Arlanot Persia ya ka Real Sociedad bad ya kini ki argol layo ban tap haga minit ka ba nyau peu nyau Lengbo Parejo bad haga minit ka ba pra pewe Lengbo Jackson bad shwa ban kut ka jingle kai Jackson ulayo priang ya ka red card haga jingle kai preng ka Real Madrid Persia ya ka Villarreal aba pai sha ka jingle kai ka Real Madrid ka layo ban pen khijar ningkong haga minit ka ba ar peu ar Lengbo Rodrigo bad haga minit ka ba ar pukundai ka Real Madrid ka layo ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbo Benzema bad ya ka bol lai rapen bu da Vinicius Junior batang hadin lai midin Benzema layo biang ban tap ya ka gol ka ba ar bad ka ba lai nagamenta ka Real Madrid bad haga minit ka ba lai penreu Benzema layo ban tap ya ka gol hat-trick bad ya ka gol hat-trick Benzema layo ban tap tang hapo ka nyau minit bad ya ka bol lai rapen bu da Rodrigo ada bukut ka kala step ka Real Madrid kala tam da sau lanat haga kilomet kata haga minit ke ban riu Peusan ka Real Madrid ka layo ban tap ya ka gol ka basan Henry Lengba ka jingerap jong ka VAR referee klem ken ya ka gol namar ba ka dei ka handball badai haga minit ke bah nyau Peulai Lengba Asensio
balai rapen bu da Rodrigo ka Real Madrid ka layo ban tap ya ga gol ka basan hakani ka jingle kai bat shwa ban kut ka jingle kai ka Real Madrid ka layo ban tap ya ga gol ka bahnriu lengba Waskas kata hak minute ka bakhentai peu plus iway bat lengba kani ka jingjob ka Real Madrid kanang ne hak kerdan ka ba ar hakami ya ken point